ïa phi waroh ki u peit ïa kane ka video, kane toh ka jingpyntip wa ïa ka film Tyngkai daw pynïoh ki ka ha Panaliar Jowai ha ka 17, 18, 19 u bnai 10 heipor 3, 5, 1, 7 tarik. Te ïa kitu ki em u poi chabi ju li peit ïa kane ka film, khut ïa wer ïa phi, u sngewbha phi u wan khnang khnang ha Panaliar Jowai, kamjooh leh ïoh support phi nga la daw em ha kata ka sngi, te wan khnang ïoh ïa chem ïa, khublei chibun. Khublei phi waroh, nga ka jingïeit u Ai Timung. Kwah pyntip sha phi wa ka film Tyngkai kamwa da ju ïoh phi da la ïaw ha ko ha Bijou Cinema. I sur toh i shit kyrang. Te da pynman ki ka ha ki ha Panaliar Jowai, Ïung Balik. Naduh ka 17, 18, 19 tarik October 2025. 3 baje, 5 baje, wa 7 baje janmiet. Ïa kane ka film kamwa da ju ïoh phi ha poster, da ak da u Phira Dohtdong wa Bah Duh yong i, ma Golden. Te ngeit ïa wa jan da ïa chem ïa kata ka sngi, ma ïa chem ani. Khublei chibun. Ngi ajan ïa itu i sur shit kyrang, peit phi ki pa phone eh. Te phi ni chem i peit lang i ha ma big screen, enjoy, chat i, and then we'll see ka man jai mang ka film la. Khublei. Khublei ïa phi waroh, kane toh ka jingpyntip sha phi ki paidbah wa ka film Tyngkai ka wa da pynïoh hapoh Bijou Cinema, kate u rah noh i ka ha Jowai ha Panaliar ha ka 17 tarik, 18 tarik, 19 tarik October heipor 3 baje, 5 baje wa 7 baje janmiet. Kamwa da ïoh phi itu jingrwai shit kyrang ha YouTube wa best ha ko wa da la ïa shoot ju ko wa. Te ma dei wan than phi hapoh hall nang, best ha toh ïoh phi kyrhoi, ïoh phi ïa kmen, toh ïa pait bun ngut te nang. Te kamwa da ju kyrchan phi ni por shi por, u support ïa i ki local artist. Te ngeit skhem mo wa kajuh hi ka jingmaya ka jingkyrchan u wan pait phi ïa te ka film ha kate ka sngi ka wa da buh. Khublei shibun.